hatu kani ka jingjia kabarang jia shan kabala jia hakiri Arab kabadan hakilain Middle East cakana selapar thai jangi hakabalai i bakane kawi kawa kordor kawa kerpang yakipai Kristan kumjuri kipai Muslim kane kawa mentakalarngat hatu kane ka jingrangat na cakana kawa kendai sisya kata ka sign haka baka jingem jangi ki breu hang ne aparthai kan kut na lane kata ka judgment day kan wan na lane kata ka sngi ka ba ublai untian bishar yaki breu hang ne aparthai borok kawai bat kumju yaki breu ki balai yap ro yan haban mi nalum jing tab bat lek hakmat ublai ba ublai un sakhi untian bishar yaki hato kane ka jingrangat chongane kawa kan desya kata kabaki breu kelai tainia hapok ki social media hakane ka por ka bamenta ya ka jubab yakini ki aka ki bala ya chakmat menta hapok ki social media ngan batai hapi hapok chakane ka video katkum ga jingai Kristan ka balai thuling ba ka kot ba kala batai bahaot kan sapoi ka por bakane ka wa Euphrates kan sarngat ba anda kata ka por kan sapoi hakaba ka wa Euphrates kan ngat kamut katma ba hapadang kipat benreo cakana ka perthai kan sajia kumno kan sajia kalong ba anda kan ka wa Euphrates anda kalarngan usim ubadai na kilain mingi un sayo ban led haringkat kisipai jong u syakilan jangkari sepngi cakana ka perthai ban yale thma bat khi ka thma ka bajor bha hapadang kipat benreo jangkane ka perthai kane ka dekat kum ka jing batai na ka Bible bat haba phai pat kat kum ka jinged jang ki pat Muslim ki balanged ya ki kintin cho une u nong ya lamba khrau chongki blatip kerteng kum uta prophet Muhammad une u prophet Muhammad ula kren halor kene ka wa Euphrates bat yakine ki jingkran cho une prophet Muhammad latip kerteng kum kataka hadith bat une prophet Muhammad ula kren ula ong bahawai kapor kan sapoi bakawa Euphrates kan sarngat na nakateka jaka ba anda kan kawa Euphrates kalarngat umau ubadaka ksiar sudah unsami nakateka jaka hakabakan kawa Euphrates kadan ba anda une u mountain of gold u lum ubadan ksiar sudah ulami kata kamot ba katma ba laneka jingya shrod hapadang iwe ki breu hang ne pa perthai kan sajia bakan sa pois nan kata ka thma ka bamla ban modor ban ka perthai ru kan sa umlot kan sa jatlot bat kata ka bamot baka judgment day lane kata ka sngi chaka jingtian bishar cha ublai ru kalajan haden ba kan ka wa Euphrates kalarngat kat kum ka jing ong chu ne prophet Muhammad kitu menta ki banglada batai hapi ki de ki jinget hakikat jangki Muslim bat kumjuru hakikat jangi ki Kristan enrai haba phai pan syaka jing sisya mentahi ngilasaki bakane kawa Euphrates kala sedang berengat hapok kita kiri Arab kane kawa Euphrates kadan hakilai teli kiri jangki than Arab bat kata kari Turki Syria bat Iraq henrai hadin mengilasaki bakane kawa Euphrates kalarngan lu meraksiar uklammi bat kumjuru ki siem na kilain cakane ka mingi caka perthai ki klam yat cakilain sepngi harkat ki sipai ling bakat ka wa Euphrates banyale yaktma ka ba ki kot Kristan ki kot Muslim ki labatai kanero ka klam jia balai kini ki aka ki balatho hakikat Kristan hakikat Muslim ki klam jia namar kini ki aka baro kibala pelong ya ketika wa Euphrates bakan rengat kimdai kibala le daki kenrat lane kinang bu nang thau jangi ki breu henrai ka jingrat chakane ka wa Euphrates ka de ka jingle jangi u breu hi hakaba ngila penkelai ka sun bidang chakane ka perthai baka sa pelong ya ketika wa Euphrates bakan rengat bat jennada ka jingrat chakane ka wa Euphrates hakane kinti ka bamenta kadai ka jingle chung utrai kenrat nang bu nang thau lane ki kenrat changki artli ki niam hi Muslim bar Kristan lada ki le ki kenrat ka bamot kata ki eki barok kebala tho hakikat niam Muslim bakum ju hakikat niam Kristan kin sawan dia shisha
bikin sa urlang sisya hakane ka perthai te na kalian cho phiki pat ba phias ngo kumno halor kini ki baro ki bala batai hapo chkane ka video bala pidan gano no ka jing kwa ban batai lingba ki jing mut ci perkhat jong phi saya batai da ka ba phia komen hapo chkane ka video